Sempat gajing kublai pi limba ni ke step. Limba ka Good News TV jong ka jiseng sama KGP sinat sangi. Limba ka ni ke step ngine pet ban pusan. Ya ka benta ya ka bangalabo kata kalong ka dor ka jingim. Dor ka jingim. Pasyami niya chakmat tingi lang blay jindwai. Kejingo buram long shemia try. Mi penyo ingi skawai pat ka step. Ya ka bangin yo ya ban pusan. Lingba kitien ke jong me. Limba ka jing hikai ke jong me. Ya lam yingi beten yingi hamingi shania hamingi aiti. Naba jamino kima ka bo buram ro alakta. Amen. Hatungi jura juperkat ya la ka jong ka jing im balengi im. Lani ka jing im ka banga mapi ngi im hatu ka danmo hakaya ka dor. But bangin sngau tho ya kata ka dor. Tungi ne pai an pet chiwa ya ki jing thaw ki jing pelong ki jong blay. Kasngi ubenai ki klur. Ki sentew ki skuat. Ki dieng ki siet. Ki sem ki doa ki mrat ki mreng. Kini baru ki long ki jing thaw ki jing pelong ki jong blay. But ki way pa ka way na ki dan ya la ka jong ka dor. Ki ba ublay la bo benta ya ki. Kasngi ka ayngi ya ka jing shy man sngi. Ubna upentanat ya ka jing dum jong kamiet. Ki klur ki shat thaba hasahit beneng habangi phai bangi pet ya ki lingba kamiet. Ki skentil ki skuat habagi dan hagi phalau yeng ki jongi. Ki penitanat bat ki penpho penpeng. Ki ding ki siya ki ay hangi ya ka jing tengen jong kil air ya ka bangi ngi la ban ring bat penher man sim. Ki sim ki doa ki rise ngau tenat lingba ka step. Bat ki merat ki mreng ki yad ki pen i ya ka buram ka jong blay. Kumta lingba kini ki jing thaw ba jing pelong ki jong blay. Ngi i iway pa iway na ki don la ka jong ka dor. Bat ublay ula bu aki ya kata ka jing long ka bako dor ka jong ki. Ri ka jing kali limba ka ni ka step. Ngin pai pat shaladi shimet. Ngin kali yaladi. Hadu ka jing im ka jonga. Ka jing im ka jong pi. Ka don hamu hakaya ka dor. But ya bangin sngau tho ya kata. Tungin pai shikini ki arli ki benta. Ya ka bang labo limba ka ni ka step. Bangin ni pusan lang ya ka. Ka benta ka banikong kalong. Jing im jong ka do. Ngam ong ngay ka jing im bakan jado. Henry nga ong ya ka jing im jong ka do. Ha ka jing im jong ka do ka jungi. Ngidon lagi jong ki benta. Ngilong ki khon jong ki kimi ki kpa ki jungi. Par habang ngilong ki khon jong ki kimi ki kpa ki jungi. Lakalong imay ipa jungi ki long ki khon jong ki may iet pa iet jungi. Imay iet pa iet ki jungi ki long ki khon jong ki kimi ki kpa ki jungi. Ki don laka jong ka dor. Namar balay. Yangi latip daka kerteng. Kumanga mentang adon laka jong ka kerteng. Ki parlok jonga ki khot yanga dakaway ka kerteng. Imay ipa yanga ki khot dakaway kerteng. Bat ka kerteng ka bangi ngidon ka don hakaya ka dor. Nang ta susu ngitip yala ki jong ki kor ki jat ki jongi. Ngitip yala ki jong ki kha ki man ki jongi. Pat ka niru ka don hakaya ka dor. Om dan uway ubriyo. Ba im hakani ka perthai. Ban ong ba unum tip yala ka jong ka kor ka jat ka jong o. Lani ba unum tip yala ki jong ki kha ki man ki jong o. Nang ta susu ukpa udan la ka jong ka dor. Ka kemi ka don la ka jong ka dor. Ki kini ki don la ka jong ka dor. Ha ka jing long jong ka do ka jong ki la ka long haki yeng ki sem ki jong ni. Nang ta la dangi pai pat siya ka jing long nong song snong ki jong ni. Ngi latip ya ka ri ka jong ni. Kom ka ri ka babat ya ka nam ka ta ka long. Ka ri tip briyo tip lay.
Bat hapleng jong ka jinglong tebrio teblay. Kaburam baka kayo, kadon hakaya kador. Bat kum kinong syong shnong, hagita ki shnong ki bangi im, lani hagani ka ri ka bangi ngisa, ngisaw sarong, namar baka ri ka jungi kadon ya kador. Bat haga jinglong jing empat ka paman lagas ngi, baro nangi ngidon ya lagi jong ki kerdan ki bapher, hagi jing tray ki jing kta ka jungi. Bat kaniru kadon hakaya kador. Henry ka jing kali ka longpat, hatu kane ka benta, lane kane ka bangingi ya ngi im, man lagas ngi. Kadon hakaya kador, namar ba ngi penuan dor ya ka, ni kadon hakaya kador, tambangin syutip, ba kadon kador haka. Kajinglong jing im kajangi, daladihi, bawon sien ngi penhiar ya ka dor ka jangka. Ki khon ki penhiar dor ya long ka jing im ka jangki. Tagi jing long jing im baman lagas ngi ka jangki. Kayat kayang ka jangki, ka ktien ka ktlit ka jangki. Ki penhiar ya ka kor ka buram, bat ya ka dor ka jangka. Ki kimi ki paru, ki penhiar ya ka jing long dor jangka jing long kimi ka jing long kapa ka jangki. Da ka jing im lingkar ka jangki. Kamtam ladangi i habaki kimi ki kapa ki buat tanglang hala ka jang kijing buat ka jangki kijing perbernya ka jangki haki ki bagi le man lagas ngi kadono ya kador ka jangki kumta ngin kli ya lade kani ka jing em bad ka jong ka do ka jangi kadan mo ya kador ngin pai pat chakawai ka benta kata kalong kajing im jang ka mensim kajangi. Kajing im jang ka mensim kajangi. Baro nangi ngilong kajing tau ki bakodor ki jang ublay. But habang ngilong kajing tau ki bakodor ki jang ublay. Ngikit hangi ya kajing long dor kajangi. Namar balay, namar la persat mensim yingi, parhapok jangi. Ya kata kador jang ublay. La persat mensim hangi, bat ngikit hangi, ya kador ka jong ublay, nama la persat mensim hapok jangi. Ndoi hap kum kata, kabas ngausi kalong, ba hap bangi lakit ya kata, ya kajing persat mensim ka jong ublay hapok jangi. Ngimlong pati ki buhon mensim. Ngimlong ki ba suk para beriu. Ngimlong kiba wanra ya gajing ya suk lani gajing syang shangan hagi yeng ki sem gijungi hagi imlang ki saalang gijungi wat lada ngikit ya kata kador kajang ublay tangba lingba kani ka step ngin pet pat wat lahap deng kum kita gijing long jing em gajungi ki bamal lagasi ki bangingi em ki bangingi yat ki bangi pendono ya kador ka jinglong belay kaba ublay la persat mensim hapok jongi Henry ngin pet pat wat hap deng kum kata ngirang don ya kador belay ngaong kumta kabring kong kalong namar la thau yengi hagadur ka jong belay Genesis iway apun riu Ephesus ar shipau ong kini gidukhat nakaktiin ka jong belay bala thau yengi hagadur ka jong play. O ngam da ong ya kani ka jinglong ka ba pau shabar Henry nga ong ki jinglong ka jing im ka bangi kit hapo jing im ka jingi. Ki jing snowren, ki jing lesbon, ki jing iet, bat ki wei kini gide kita ki dor. Ki bala thau yengi hagadur ka jong play. Bala dangi ngiyat ni em kumta ngidon hangi ya kador nang ta shushu ong kaktin ka jong blay limba ashti ba ash kinong koren kalanong wanriyo ka khat phra but gospel yones kalanong ka beningkong ka khat ar kalong ka ong ngilong ki khon ki jong blay latip yang nga ba yapi bangilong ki khon ki jong blay bagajinglong khon ga jangi yau ta ublay bangi shakri yau ta ublay bangi mani
kadan hangi ya kata kador. Bat kani kador ka ai hangi ya kata jinglong khun ke jungi yau tau blay bangi shakri. Nang ta shushu ong ka tin ka jong blay na shti ba ash kinong koren kal nong basan ka khat nyaw. Kong ngilong ki jing thau thamai hau kris. Compare ka jinglong ka jongi ka bamenchua ka bakomno. Compare ka nu ka lenti ka bangi layat. Compare ka jinglong jing em ka bangi em ba man lakasi. Henry minta nilalong ki jing thau ki bathamai kris. Bala dangi pediang ya kata dashisha ngidan ya ka doar. Nang ta ong shushu ka tin ka jong blay ni kitab Isaiah ka sa pulai ka khat bashipau. Ngilong ki sakhi ba ki shakri ki jong blay. Ngilong ki sakhi ba ki shakri ki jong blay. Haga jinglong sakhi ba ki jinglong shakri ki jong blay. Ublay ujiet te yangi. Parhabangi ngilalong kita ki blasha jiet ki jong blay. Ka ba penpau hangi bangi don ya ka dor jong ka jing im. Parhabangi don ya ka ta ka dor jong ka jing im. Ngilong kita ki brio ki ba kerpang ki jong ublay. Ka ba la jiet kerpang yangi bangilong ki sakhi ba ki shakri ki jong u. Berkabasultan na gospel Yohanes kapengkan mauru yangi bangilong kilok ki jangu Jisu. Compare ka jinglong jingem ka jungi ka bakumno. Compare langilong kita ki khon ki jang ublay ki ba ublay u khmi hon ha ki jingle ki jungi. Compare lada ngilong ki ba janai ni ki bam janai. Henry u jiete yangi baru ong yangi bangilong kilok u Jisu. Hatu kata kamlong ka basutanat mo. Hatu kata kamuan rak mo ya ka dor. Jang ka jing em ka jangi man lakasi. Kumta kum ki khun ki jang blay. Tungin kin ma ko parlok ba iet. Ba ngi ha ka jing em ka jangi ka ba man lakasi ka don ya ka dor. Bat ka ni ka dor ka ba ngi ngidan. Ngin kit kendiang ha ka jing em ka jangi ka ba man lakasi. Katahi kan wan ra ka buram ka jang blay ha ka jing em ka jangi ba man lakasi. Kum ka jing penkut ngan ai nuksa ya u statue uba ngi jui i mo. Udan haka lani ha utu statue ya ki khman. Ndai umlawan penan kam ya ki namar i. Udan ya ki skor yo sngau. Udan ya ki keti umlawan penan kam ya ki keti. Udan ya ki kejat umla ban yat namar belai namar umlong ujing thau jang ublay uba ublay ulayo ban perhiar mensem lani ublay ulayo ya ka ban persat mensem hapo jang u nei manga mapi ngidan ye ki khmat ngidan ye ki skor ngidan ye ki keti ki kejat ngidan ye ki sintur kumta ngidan kham tam ya ka mensem ya ka bla persat ublay hapo jangi kumta ngidan ye ka dor jang ka jing im kumta lakin bagan ni ka step compare ka jing em ka bakumno phila em compare ye ka lenti ya ka jang phi ka bakumno phila ya tungin tip baparo nangi ngidan ye ka dor jang ka jing em ha ka jing ya lenti ka jangi paman la kasi ublay nam ta ka buram jang o amen ting he dwai kumlay shibun atrai ya ka jing pen ka mau ka jang me ya ka ni ka dor jang ka jing em compare te try ka lenti ka bakum nu ngi la yat ka ba minin ka jungi compare te try ka lenti kum nu ka bangi la yat ha ka jing ya lenti ka jungi ka bala len no shadin jungi henry ka e ka bangin sngo thu ka long te try ba mi ma bi ki jing mam hak jungi ba mi pin ko bangi ya ka dor jang ka jing im kum ta kar khui ngi nim ba ni ka step lim ba ka jing pen ka mau ka jungi bangi dan ya ka dor try so ingin ban yad ka bor ka jami ingin yad ka jing ai jami shimami ngi ma jimam hak jingi abgini baro pang teng Jesu amen.